ba amadi lalu luang kajing sam MLA skim jogi MLA ka VPP habecit abesai bat kebedatang ketuk ni sengi do MLA ka maurang keneng uba having store khanapran nakam taus nam arjar apply arjar psau ka don kubor ka bakrab ha pan ai sungi upai ba ka bri nyu trap ka kubor ka longkum ni herum ka pon ka bankong kumba ka VPP ka yang kanong remblay ha ka san hima sima kum taru ki MLA jongka ki bot ba ki le tek i kani kanong remblay kinoy alam kisem ki jengdok halade nang kong kenang ban perus pa ayo bopon hatu pidang arten ya kanong rem joko VPP kumba kala klek padba kum taru kala le da kam dok ilde kenang ban perus pa ki we kapon kapar ka jingkai bengiyo kalong bahang ni ken penyu i basisen bo padba sa thetsu ha kapor lekson upai ba uyo jong toy pat baro pok santelik snem ong tin kumba pibet kumta penot kapamut suang pisapor lekson hoj piyo ketukapor kat ba jenjar pat barosan snem kapon kabalai ka VPP ka hikai petba om tang kten henry kam kran kamjam banyak kten kitu ke bayo mentoy neki MLA skim kem dei tang kinok kersan jo VPP henry wat ke bom kersan ru ki yo lang lada kem pat yo mentaru kapali jongki kan sapoy hapok kesan snem utane kita ki ba panjing rap kat kum skim ken yo be kat kum skim balamang na surkar pedeng katahi on pelut khoj ya ka sa upai ba kapon ka basaw ka jinghikai bangiyo kalong pio inem bakini ki MLA jong VPP kem ju kam trai ni le trai ki pisa ba dei hok jong pai ba ki siam bakani ki pisa ka dei jong pai ba jong constancy te kum ta kem don hok ban kta ka e ka ba dei jong pai ba kapon ka basan nadu ki tendar kontrak ki be dei bi kam pensna yeng hapo constancy ki MLA ki bo kesngi ban sam tendar si kontraktor laki dei ki first class ne second class kontraktor kini kontraktor ki yo ban pentri kam ki jengki klem no siling yeno hang neru bom yo kam kontrak hakapali ba menta on sa yo pa da connect page jong je pentri kam sa persang kali se na kini setting MLA jong VPP don em ki ba pentri kontrak hakarteng ki bahiyang sam jengki ka polisi trekam jong VPP hi kalong bakan om yakini ikpling ja jong ki we kapon ka ban rew awat ka don ro kata ka discriminationary grant bala ai kat kum skim hi ha we pa we MLA na kapta ka junot kam simet ni kum kita ki emergency fund ki pa ba ju constancy makiro ki de ban long ki bahok ba khoj ba om de ban sulit sem ka bu ya ki MLA klem ki no ki da ba song hok ba song ni ban pan ki MLA ro ki de ban long ki bastat ban bisar ya no ai ba ya no om ai namar ban sem ka bu te kam long wat mo da po san snem constancy kalakeo ko yo kot kajingkeo ko sempor di snem ban keo ko yo kot tila tiknabe habau MLA upenon kam hok ik psajong pajba nang tau pajba sio sunei ban yo sneu ka jing od jong ki babon ki pajba ki tu constancy ki ba som la job da ka VPP ki ongem jute bhado kano kata ka MLA skim mat ki ongem ju ye hero kano ka jing mentoy ki od kham tam sanong kandong ba surok tang hisen na siang dakarong batang hapo arsnem kulalong kum surok kalikulai pom portlang bat porlior hap kendong patulun sedok nang khawa habaya ileng ba sisen la jot barok san snem ban repair onai kran kadero ka jing syapat bakata rajor kano siliang hakaba mentoy katuk ne ki bayo jeng mentoy simet bat ki balaro ban wara jeng mentoy UMLA jongki financially nagani kadaw wala dang don bon ba ki we pat ki daw babha ka jengkeli kami ingi kipai ba kalong kapon ka benongkong balay upai ba ka brinyo trap uday ban kanta ya ka VPP na ka ay ka daw mo kapon ka baat ka VPP kampar yo lat ban ban yo lakam jing sinchar ya ka jalami klia henry wala da kampar yo lat kadang don tang giling persya ban kisawngot ki MLA jongka wat hadu UMP kilale kumba kilade ban le ya kata kalengkor ka bela penset daki sakat notam lada ka VPP kayo pasensyar ka jala jungi hatus ka ipat ba upay ba odang artaten iya ka VPP kapon ka balay kajeng ya day ka VPP bat upay ba kaya seriem kumuta orang semla bawan banterwa jeng ik te semla uni semla omdon spa omdon peu banyalam restoran yak semla bat omdon kali omdon baj niskuti banyalam kai yala ka jong semla nrei ka mesim uni orang semla kalong ka baru spa orang ti orang sya juwan penbit ni pentame ya ka semla da kum ni kum tai haba ui hok klem arsam lada ka negatif semla ka bakla
ban rai ban pling ke jeng i uni orang semla tang kata ka sa babi sirta kum babon kila babi lupa menta ladakan ni ke the semla ka long ka riu i spai i rupa kwa rampong perthei tang kata la tikna kan sakla khayap sa hode na bot onda poi kum kata ka porte haban babi om don jeng mo chu is too late ki banai ki ban sawan ki long don kampha hadu kata ka e bangan rai yano usamlangin pediang bahkan longgarai kabangirai kala sai le singi ke jongi kabakum nongi kwa banyo habangi bet kum ta phenot ong tien uta obet akler un yo od yak lang thari hanri wa bet yu sambai bapha un yo oro yu so bapha kani ke de kerwo no ba madi lu kaba ula post lang ba ka Facebook page ki jongu